Ka Umkra Sports Club kum shibenta ban rakhi kasngi light luit kari India ka ba prapo kala penlong da ka interdong bala penlong hamadan snong jong ka snong Umkra ka ba ha papo kamau hati constituency Ribhoi district hakte ka program rakhi sngi light luit la penlong da ka lumpung yele kai football ka bala shibenta nadu ki hebbarin ki samla kanthei berkumju ru ki interdong ki samla rangba hakaba uba garsham dekhar Ubadai General Secretary ke NPYF Mauhati ulashim ya kabenta kumukongsan. Haba phai sa kalumpung final ki artli ki kunhun ke balapoi sa kajingya khun ra nam ladu ki kuntup ya ka so lawa persha ya ka mau sentem. Hagaba ka mau sentem kala kerwin da sau gol katba ka so lawa kala yo siu kaliang tang da shi gol. Kabala penlong ya ka mau sentem ban ra sendon ya ka nam ladu da sau la shi gol. Lasami ka kusnam syabaro ki bela job berkumjuk ru syakite ki art ki kunhun ka mau sentem bat ka sok lawa da ki trofi rengkat berkasong pisa. Lasa kilang hakate ka program final da ka jingdon lang usim ka right nong tham upa im tes im kum sumbut kongsan ubasan right nong tham uba je sujai ubarang ba snong ba stranwel lalu uba shania nong rum ubadei uwei na ki muktiar neu nong ya site an na ka thain ribhoi bat kiwe kiwe